ka jingkhbli ye phi ki pai ba nong kersan ye ki film ka si na ka por khamtam ki than jentia ka pon ba ki nong ye ki film ka si jentia ka bang shibanta ka jingkin tiu ya ka sap ka phong ka ba ki kon samla ni ki rudan sap ki dan ha jilla na shi begini ka ba ka HK films kan sawanra ya ka film ahor hajuai kata halum perdi yongpia nado ka khanriu tarik pat khat pratrik mentau banai ka belong sing thoding si sajan wa sing blei pat ka por ha ka sing dang kata ka khanriu tarik kalong san chiteng nam ta ka first show bat ka show wa ar gare prabuji ka sing bot ka khanriu tarik kalong nado ka ar baje first show san chiteng ka show wa ar bat ka show wa live prabuji bat ka sing bakhado kata ka sing blei kalong ka ju hi ka por kata nado ka ar baje san chiteng bat prabuji jenge Saising isime ni kala pan kepat di pi wa jukesan na kepot sekepot wan man ai ke jukesan na nyingi kinang sna film bat kane ke film kin sai saki hi dalam jung ki kmat ya ke jing itna chuka kablishi bon